ya ka ri bari ka chat riu Baka balaban ay ka jing sngan, yaki longdin ki mandin, badi ka pateng ke banuan. Dei naga daw ko ki patba, ngila pen bana ya ka thma, persya ya ka bamsap, ngila pen bana ya ka thma persya ya ka jingduk, bad ngila pen bana ru bangin thau thmai, ya ka ri, bad ya ka jatman riu ko jingi, kani ka sin jam ka baning tong, o ngi snoban angu yu play. Ni snoban aingo igi patba pada yaga jatri hi borokwe kapla shashkor yaga jing khot ka jingi kumgi noram jonga boys of the people party banwan shiga jingetli jonga jatri ngila khot yaga jingetli jonga jatri banila I ampat juton kom kani ka jingetli hapreng jatri ka jingi kom mangila I kini kisni kibamenta lingba ka jingi pertai jonga boys of the people party ka boys of the people party kalala ban lumlang yaga jadriu kinriam upnar uboy war umaram lingam bangin yang bangin snot tilang banwan ra yaga taga jingla but oh ngida snow hundrut kum ginangalam jonga boys of the people party habangi pai shigale election MP kabladet ngila job nakalai pun riu teligi constituency ngila job laipu ar teligi constituency koki pat babi lada day bangi dan kam bantau lada day ke election shaka assembly ngilala bantau sarkar marway ngim dan kam shu yano hato phimko ega bakum kata ke sarkar namar kata ada lagi kuat ya ke sarkar ke bak BBB kan yala marway bat sunshar marway Batriang ngin batriang yang ini laipu art ligi constituency ngin nang kam tray sitam shushu kam bangin job ya ka East Shillong haga MDC berka Emily namar ni syarem tang pras patam kami bangin job di Nongpo constituency ni syarem tang bumakatsan spy namar dang don ki weipat ki jatri ki bamdai naga jatri ko jingi ki badang don ka jing snow artakin ya ka boys of the people party namar ka jing penslo thu bakla jong ki weipat nrei minta wat makiru kila pai khmat onga snow tunat badien jong ka MP election ki weipat ki jatri ki ba shong ki ba sa aga ka jila ka jingi ki ba klem kershan ini ki ong kala dei ka por bangiru ngin pai khmat no shaka boys of the people party kanang bangin yo isha ya ka sinshar ka kadar ka ba khot ka ba suba bangila ban sandur banon ra ya ka lawai ka ba shyan nang tagi longdin ki mandin ki jonga ki jongpi ngi ki ba don hang ni menta ngi kershan ngi mi ngi ai ka ti ka mon ka ti ka diang om na ka menta bangin mentoy lagi ndoi ka ta ka ti ka mon ka ti ka diang na bangi ai kan ai ka lawai ka ba shyan nang tagi kon ki ti ki jonga ki jongpi ko ki pa ba be jonga nama ta tong nang e kut jingmot nginang pen thmai ya ka jingkut jingmot ka jongi nginang pen thmai ya ka ta ka jing ya ka bor per khat ka jingi ba nginang pen thmai ya ka ta ka jingar shan ka jingi nagasni shagasni anam don mano balaban penki ya ka jingmot ka jing per khat ka jingi hadu baka boys of the people party kanda yo ban kurup yu lakam jong ka sinshar ka khada lakalong ha district council lakalong ha ka sarkar jila okay ki kam ki ba phile I ki ni kisni jayu masli pertai ka boys of the people party oh ningkong ti ki kentron ki ken ben ndre onda la job ka BPP saungut ki MLA ki sedang ban kendet benreu onda ka BPP ka mi syakmat ringkat kita ki jing kular ki baskem ki bangila kular upaiba onda ngila ya sat apo assembly onda ngila mi surat bani ki nam paiba upaiba ola sedang ban paikmat la sedang ban shifting kita ki badana ka bor bat ka ki bagila le ningkong kila shim ni ka sinjam ban pinjran ni ka election MDC kabala deban long hauni upanai fat Kem shimla pelong kila aidau badan kamban penbek thamai tegi constituency kumno ban penbek thamai constituency pilai I hari ni kisi kamdei nam ta ka bet ka piang jong nong
syong snong ndai ban pintikina ba manga ubalong EM mental ni CM mental nganwan pai biang ku MDC hagani election MDC kadai ke jing penbit ke jing penbiang yeli pi kim saleh yo pai ba oh klaim ni keren bagi pai ba klaim ni keren bagi nong syong snong kila weng ni ki snong nagawe ke jakaban ra satai kumbara kun kamiau sipang na ka kamera sipang sewai ka kamera ko kipai ba lara ya ka mauro se jea mudur mupi kata kali ke jingpen baik nanta ka bit ka biang jo pai ba kidan sibon but se gentils la paria tukri tukrai di constituency ki snong but bread kat sabalah ndai kimtip bau pra hi usa upra de bibret seno senuru dai ne bread you pra seno unne be upra ngong iki pat jantia ngong wat kuslai larangi wan mangi ka bon ngin penbet thamai biang nam ta ka bit ka biang jo pat ba ndai ban job election kata ka thong ka jumi kom kin nangalam namar ka ta tau ni don company ikini ki dak kishin jong ki jing persang ban bat jubor ya ka por lada deu priu brang don ya kata ka akor priu lada ben ran pi ka asamoy trekam kalakut ki trei la ka trei ya kata ka kam bat kasim tulok lada ki trei rong ngimyong bat kasim tulok kumnuken habalakut ka samoy trekam pidang luot ban sim tulok dei namar kata ka daw kini kita kinong sinsya don bor kiba pilih iling ba kilat patay kubor kadai namar tayo ngi kipat ba banlong kiba yetli ban smotu dai tangga jitri jo barit ubaria uri upat ba harangkat kinongelam kiba dana senda jo upat ba kinongelam kiba smokia yo upat ba kiba snowlam yo upat ba ba upat ba ula balat na kata jinge kaba unia kendo bat kaba ui kendo gini gisni kiba menta ko kipat ba andan daga ui pat ka party kaban mi nang ne smart like naga boys of the people party bon kiba ui kendo gini gisni kau barden ni shania satanga ka boys of the people party laga boys of the people party ka shet ini lakut bat nganrai bangan tangno wadi ka epic ka jemaru bangaong yu tau orang ba ngiru ka boys of the people party ni shania satanga pi upat ba laga ma pi upat ba pi bakla lakut ka jat nriu ka jemi namar kata kadau habangi snotu kumta mar kalian tong ini meshet syukur iwe pa ni lada ban kular pila mat ini ngela yat lenti katu kapor syuki kama ban bat ban pentami rei ka thong ka bangibu ka de banon ra sisa ya kata ke jingkala te sai sin tong ini lekshi ki ki samgiri ngin pentamai ke jimot ki jim prakhat ke ji barangani ka por ngasko kumba ni juan chi jingang joga boys of the people party ni ya don penta ban ya perta ban pen scam ya kata ke sharp joga party menta ka ji perta ka ji kalong ban pentamai ya ki jimot ki jim prakhat ke ji ban pentamai ya kata ke jimot ka scam ke ji ban pentamai ya kata ka rai ramba ka ji nagasni shagasni bangin pen pakla tingim ko aban kren jrong namar gani kam dai ke jingalang ban pen shai pat ba gi wei pagi mat mereka dai tangga jing jalang banon ai kublai bakani kalong tangga dak namang ngimla ban kublai wei pe wei ngimla ban rung sha wei pa goi ke snong ni lumlang gani ke jaka pedeng kalong kum ka dak mangida kerpat long mopi ki banera ban pen snolam ni ki para snong ki para thau begin nangalam juga boys of the people party kilawan ai kublai om tangi ki nonggashan nria parok ki pat ba bat nga weru agni ka por ka pamata yagi to ki pampat yedon benta haga jing khot shaga jingetli jonga chatmriu ali ken benta wan rengkat bangi ni khot sha ka jingetli jonga chatmriu ni tingim khot shaga jingetli jongi san perthai seng san perthai lani ki polkal party namar ka jingetli jongi seng san perthai lani ki polkal party ka dai tamban job election mereka jingetli jonga chatmriu kalong banya ta ya ka lawai ka jongi kon kiti ki jonga ki jongi ni khat namar ka tagarau shaga jingetli jonga chatmriu ni la stang ba ka
jingya linti ke ji kala I shisha bangila yo bangila pai shika taka thong jonga jingjok ngidang don kam ban pen smo thu shushu yagitu ki bidang don kam ban pen smo thu ba ali menta ya ngin wan shika jingitli jonga jabri tegani ka por ka menta konga tak jonga jing pen thamai yaga jimot ke jipat ka jing kut jimot ka jing ngai ya wer ki paro ki bidan shika tu ki jaga ki besong phini yenglang wanlang ne khmat tongi ne pertabyang sahisin bangi ki nongelam jonga voice of the people party ni yang ni wanlang ne khmat ngin pertabyang yaga sharp jonga party kaban wan ra kaban pinthim yaga taga jingkut jimot ka thamai banang ni shakamat anum dan menom balaban pinthi yaga jimot ka jipragat ka jungi nilas kem treng bangi ne pinthmai naga si shaga si naga por shaga por namar kata ka jing scam jimot ka jungi namar kata ka rai rong ba ka jungi kanlong ka jing kerman kanlong ka jing shan yagi long din ki mandin kita ki bayang shatairu lagi kwa bene dan bentah ka jing teli jonga chanriu ali shane shakmat tong ini dan ringkat batni kongka boys of the people party ni dan kam madang baga judgment riu kanlong ka baytli ni dan kam tang ban shiatli kala byang kam dan kamingi bangin le de kiwei party kam tang ka shiatli kala byang bangin ong yekiwei baga judgment riu jini mata kala yatli ka judgment riu ka pi ong ka bam jula ban yatli ndrei menta kala yatli pat sayisin hapo kalama jonga boys of the people party banwan ra yaga jingkala hangani ka ri ka ba ka ji kan ma la dingi wan ra yaga jingkala hangani ka ri ka ji la dingi kin tiu yaga yo ka kot hangani ka ri ka ba ka ji la dingi wan ra yaga shong suk ka shong shngan om day tangin nongershan jonga boys of the people party ke ba yo jingmentoy ndre ka jat ben riu hi paro kan yo jingmentoy namar ka tagadau ngakerpat kamlong ka ba bha bangit supek tai yaga jingele wat long tang kinong pekai ya ke jia kon ka bang ya kon nar ya kon wat ya hiru ki besu pekai yang namar ta tong ini don bentalang hagri ke jingele ya ke jingi ka sa satang kat to kat ni snem bang ini kon ya ga election emily hagri ke jila ke jingi balada paro mentang scam ke jingon balar kawan ke jingkala how new snem ubang ini bani kon ya ga ke emily election kajing kerman kajing tingen kamlong tangi ke nonggershan jonga boys of the people party hendrai kanlong nagam taka chat menri hi borok koi tegani ka pon ngine pertalang bani ki nongelam jonga party ngine perta ya ka sharp ka jong party kunga dak bangi pen thamai ka taka jingkut jimut ni pen thamai ka taka jing kular ka jini bangi yang scam baki nongelam jonga boys of the people party bangi ni pen thamai ka jing kular ka jini bangi yang scam nagam ta jepi ki pat ba ngin phairu show play hagi jingdoi gi hagi yeng gi sem ngine doi mar kaliang am don ka pamla akmat uplay kombo mpg ulakren hapo parliament larangi la play ga kerteng ga play hakmat kibriu uplay on the pendan buram yangi kom ga chat benriu uplay on pendan buram ya ga chat briu ga jingiling bau mpg ni haga perthai india onga snow sarang bamanta baro manta ki wat ya ga voice of the people party nadu na south india nadu na shinisha northeast but ki way ki chuam da ki kwa pan tip ya ga taga nongrim jaga voice of the people party kublai shimon ko ki patba nongkershan jaga voice of the people party kublai shimon ko ki khamriu hajar khandai spa prapoi nangne namairang arpu sanajar san spa khandai pus san namau tharashan pilarra ido buram jaga mairang pilarra ido buram jaga mau tharashan pilarra ido buram jaga jabriu hapjeng ka parthai india kabayang bantep kini kibriu kilong kibas tatam hagari india namar kiwe hagi jela hagari india banjak election how I daga pisa ndrei ka jat menriu khasi ka sei pisa ban Punjab yo MP jongga PPP manu ken ban kat hadu kata ka kerdan empat dan jat benriu hari india kibalaban kat kerdan kajongi kan kamtam ka kerdan
Dang kinong kerjaan juga Voice of the People Party. Oh ngada snow sarang bangilong kinongelam ki jongpi ko ki patba. Pilar ra sisa ya ka buram jongga jai meriu om day tang hangni hagari ka bagi ya ji bat hagari India hi barok ko. Ai bangini ai pene ya ka buram ka bangilara kanumlong tang sipo bagata ka buram kan lepno ndai kanang ye thaba nagawi ka por shagawi ka por tong ini pertalang ban ni ka por ini rai ki ki por ni perta ban peni sisa baga mi na do ka tlong ka tonur ka ji pengini tan benta hakani ka thma persya ka bamsap ka thma persya ka jingduk ka thma ban wanra ya kata ka jingkla kabangi trang kum kin nangalam juga Voice of the People Party ini pertalang ringkat bangi kin nangalam hakani ka por ka bamenta ha